Kajing puli na kasiti ba aro Paulus bakho chaki Kristan ha Korint kalenong ga bakandai ga khot ga Henry ha do basipo syangan ong kani uta wabet kendiat un odru kendiat bad uta wabet pahu un odru pahu man lau breu ude ban ai kumbau tmu hala ka do nut om da ka bas ngausi om da ka batnum namaru bleu ie yo ba ai da ka jingkemen ublei ula man penroi kerhai ke jingai ai jung padeng jompi kumta baphindup biang barabor na dong syadong wat banda tam na kebenca ki kam babha kumbala tho ula ai pahu habau ai ki baduk ka hok jong kane junam utau ba ai sembayo nong bet bat ukpu yaw nong bam un pen biang kerhai un pen royu sembai bapi bet bat un pen bon kerhai ya ka jing mi jong pi hai ki eke baro da ka jing kelot men sim hilarius pa ngipan yo dau ban ai ngo yaw blai ka ktien jong blai kasam bahis pa khadar sok ubreu bating buram yutrai bakongo ya ki hukum jong sok ubreu bating buram yutrai bakongo iki hukum jong da ka jingkemen ki khon ki ksiu jong kin sakrau bor hakari kapateng ubahok kan sasuk sok ubreu bating buram yutrai bakongo iki hukum jong da ka jingkemen sok utau breu ubale sebon bat ba ai kaliang uba peniat hok ya laki kam ki jam ya ubahok enom la penki ya en kan mau junom sok ubreu bating buram yutrai bakongo iki hukum jong da ka jingkemen ting ya kubor basniu ka dono jong ka scam ka shania outrai ka dono jong ka scam enom shepting won yo ya ka jingkelon kinong shun jong sok ubreu bating buram yutrai bakongo iki hukum jong da ka jingkemen da ka jingkelon men simu ya sama ki baduk ka jing sbon jong ba klemput unlong ubadan bor bat ubadan buram sok ubreu bating buram yutrai bakongo ya ki hukum jong da ka jingkemen kajing puli na gospel bakhoi kat ko muyo anes kalenong bakhat ar kadikot ar pusau hadu ba ar pun riu shisha nga ong hapi lamdau pniang jong ukeu uhab akandeu bat wiap usatang marwai Henry ladau yap usai so shibun jarba iet yala ka jing em undo yaka jarba isi yala ka jing em ha kane ka parthai unri yaka na ka banca ka jing em bam jikot utau bakwa ban syakri nga ude ban bot nga badang ta habadon mga usyakri jongaru undon ladau no syakri nga ukpa jonga un ai burom ya ka gospel jong utrai